U Soitan ïa kine ki dkhot. Un ym kwah da lei lei ïa phi ba phin tip. Namar ha ka sngi kaba phin tip, u Soitan, nga ong ïa phi, te shisien u la duh noh ïa phi bad ïa ka longïing longsem jong phi. Kine ki dkhot Baibl kaba ngan pyni ïa phi ka long ka bor kaba khraw bha. Phin ïohi, namar ngan ong ïa phi, u Soitan u tip ïa ka jingdonbor ka ktien jong U Blei. He knows. U tip ïa kata ka jingdonbor ka ktien jong U Blei bad ïa kine ki bynta na ka ktien jong U Trai. Peit, ngan ong ïa phi, balei ba u Soitan um mon ïa phi ban tip? Namar kine ki dkhot Baibl ki long kum ka bih ïa u Soitan. Kine ki dkhot Baibl ba ngan sa pyni ïa phi ki long pyrshah ïa u Soitan. Ki long kum ka bih, ka poison sha u. Ka bih ka pynïap, ong ka pynïap. Te ka daw u Soitan u sheptieng palat ïa kine ki dkhot. U ïaleh ïa ki briew ba kin ym tip ïa kine ki dkhot. Namar balei? U Soitan u tip ïa ki jingshisha baroh. Ka daw namar ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Soitan mynba u la dei uwei u dkhot ka family jong U Blei. Ngi tip ba uta u dei u Lucifer, u Soitan u dei u Lucifer, uba don ha ka family jong U Blei. Te u tip ïa ka jinglong jong U Blei. Haleluya. Phi tip ne em ïa ka jinglong jong nga? Ha? Nga kwah ba phin tip. Amen. Nga kwah ba phin tip. Ki khun ki dei ban tip ïa ka jinglong jong u kpa lane ka kmie. I long kumno? Haleluya. Briew kiba stad ki kwah ban tip. Nga tip ïa ka jinglong jong phi iwei pa iwei. Nga tip ïa ka jinglong jong phi ki khun jong U Blei iwei pa iwei. Te ngan ong ïa phi, u Soitan u tip ïa ka jinglong jong u Kpa U Blei. Namar balei? Ba u la don ha ka family ka jong U Blei te. Da phi bakla u leh kumno, da phi biang u leh kumno, tip bha. Haleluya. Bad ïa ka bih kaban pynjot ïa u Soitan ruh u tip. Dei da kane ka daw u ïaleh ban khang, ban block. Namar ba ka Baibl ka ong na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 14, da ba u Soitan u dei uwei na ki dkhot jong ka longïing ka jong U Blei, ka family Blei. Dei na kane ka daw u tip ïa ka plan Blei, ïa ka jingthmu Blei, bad ïa ki ktien ka jong U Blei. Kum kano kaba pynïap ïa u Soitan, kum kano kaba long pyrshah ïa u Soitan, u tip ïa kata baroh. Namar balei? Ba u dei u angel jong U Blei. Ong angel jong U Blei. Te u tip ïa kane. Shuwa ba ngan sa ai ki dkhot Baibl. Dei na kane ka daw ba u Soitan u tip ïa ka jinglong ka jong U Blei, bad ïa ki dkhot ïa ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw u ïaleh ban tap matlah, ong tap matlah. Phi da peit 2 ki Korinth ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 4, suk ban kynmaw. Naba u blei jong kane ka pyrthei u la tap matlah noh ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, khnang ba ka jingshai ka gospel kan ym ïoh ban thaba lane ba kin ym ïohi shuh. Phi i uta u dei u Soitan. To ngan pule, ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Kane ka dei ka bor kaba khraw, da phin tip ïa kane ka buit jong u Soitan ba i ong kumne. Ha kiba u blei jong kane ka pyrthei u la pynmatlah noh ïa ki jingmut ki bym ngeit, khnang ba ka jingshai ka burom U Khrist uba long ka dur U Blei kan ym tyngshaiñ ha ki. Soitan u tap matlah noh ïa ki khmat jong kiba bun. Ïa kita ki bym ngeit lei te u da tap matlah haduh katta katta, khnang ba kin ym ïohi ïa kane ka jingshai. Sngap bha, shah shkor bha, wat nym ksih, wat nym khih nym ksai shane shai, pynleit jingmut ïa kane ka ktien jong U Blei kane ka por. Phin sa lap, phin sa sngewthuh shisha, phin sa ithuh ïa kino ba la shah tap matlah u Soitan. Peit ka Baibl ka ong U Blei jong kane ka pyrthei u la pynmatlah noh ïa kiba bun ki khmat, kiba kynja mynsiem jong ki briew, jong kita ki bym ngeit, khnang ba ka jingshai ka gospel kan ym ïoh ban thaba ha uta lane ha kata. Lada la tap matlah em, phin da pule Baibl ruh phi long blind, phi long matlah beit. Phim ïohi ka dei ka jingshisha. Namar balei? Ba la tap matlah. Mano ba tap matlah? Soitan. Kaei ka daw ba u tap matlah? U ïaleh ban ker ba phin ym tip ïa kine ki dkhot Baibl. Teng teng da phi pule eh ruh, haba la shah tap matlah em, phin ym khlem ïohi ïa ki jingmut kiba kynja mynsiem. He? Teng teng phi la pule ïa kine ki dkhot. Hynrei namar balei la shah tap matlah Soitan em? Ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka la luiñ. Ki khmat ba kynja mynsiem jong phi ka la luiñ. Ki khlem sngewthuh, phi khlem shemphang ïa kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Trai. Namar balei? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei jong kane ka pyrthei u la tap matlah noh ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, khnang ba ka jingshai ka gospel, ka burom U Khrist uba long ka dur jong U Blei kan ym ïoh tyngshaiñ. Lada kam dei kumta, baroh ki briew kin da tip ïa ka jingshisha. Lymda kam dei na u Soitan ba u tap matlah, baroh ki briew kin da tip ïa ka jingshisha, bad kin da kylla kaba mut, bad ba kin da leh ïa kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei, bad ba kin da ïoh ban ïeng ka jingim kaba katkum ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Te dei tang na ka daw kaba u Soitan u la tap matlah noh. Ngan ym ong tang ïano. Ïa uwei pa uwei u Soitan u ïaleh ban tap matlah. Te ngi ainguh ïa U Blei dei namar ba U Blei u ïeit palat, u wan ban plie ïa ki jingmut kiba kynja mynsiem. Haleluya. Wan ban plie ïa ki jingmut ki jingpyrkhat kiba kynja mynsiem. Bad kane ka jingshai ka gospel mynta ka la wan bad ka la rung bad ngi la sngewthuh mynta ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Oh, phin da tip ïa kine ki dkhot kiba u Soitan u block ïa ka jingim ka jong phi. Phin sa sngewthuh ha kane ka sngi u pleng shisha. U Soitan te u mon bad u mon. Namar kine ki dkhot Baibl ïa u ki long kum ka bih kaba pynïap bad kaba pynjot ïa ka jingim ka jong u. Dei na kane ka daw u ïaleh ban khang. U ïaleh ban khang kat lah kat ïai. Lada ngan ong ïa phi, phin da lah poi ïa ki dkhot em, u Soitan u ïaleh ban pynbun kam. U ïaleh noh ban pynthait, ïaleh noh, oh, to ngan sa pule noh lashai. Ynda pule lashai kata ka lyer jong phi ka la duh noh. Ynda phi la sdang ban ïohi, ïohi, ïohi hangto em, u Soitan u ïaleh ban pyllait noh ïa phi, phin ym ïohi. Ngan ong shai ïa phi kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Trai. Ka long ka bor ïa ki bangeit haba phi tip. Bad ka long ka bih ïa u Soitan. Ka long phi da shisien. Ka ktien jong U Blei ïa ki bangeit ka long kaba la kyrkhu, ka long ka jingbam, ka long ka mana ïa u bangeit. Te hynrei ïa u Soitan ka long ka bih ba pynjot bad ba pynïap. Phi, u Soitan u sheptieng ïa ka ktien. Ym ïa ka jingksah, ym ïa ka jinglah ka jong phi. U sheptieng ïa ka ktien. Namar ba ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien kaba im, ka Baibl. Ngin ïa leit ban ïa peit ïa kine ki dkhot kiba u Soitan u sheptieng, namar balei? Ki long kum ki nuclear bomb ïa ka jingim ka jong u. Ta ka daw u ïaleh ban block ïa ki briew ban tip ïa kine ki jingshisha na kane ka ktien ka jong U Trai. Kaba nyngkong kaba u Soitan um mon ïa phi ban tip ka dei kane. Na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4. Phin tip ïa kane ka dkhot kaba u Soitan ïa ka jingim ka jong phi. Ïoh lehse ma phi ruh phi la pule kane ka dkhot Baibl. Te hynrei ka khlem treikam ïa phi. Namar balei? U Soitan u ïaleh ban tap matlah. Bad nga ong ïa phi ha kane ka sngi, phin ïohi ïa kane ka bor jong kane ka ktien ka jong U Trai. Ïa kane ka dkhot te da lei lei um mon te um mon u Soitan ba phin tip. Namar balei? Ka long ka bor pyrshah ïa ka jinglong ka jong u Soitan. Kaba ong kumne, ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4, kaba ong kumne: Ma phi, Phi long na U Blei ko khun hep. Te ngi la jop thiaw ïa kita. Naba u long uba kham khraw uba ha phi ban ïa uba ha ka pyrthei. To ngin ong bad nga. Naba u long uba kham khraw uba ha phi ban ïa uba ha ka pyrthei. Phi tip ne em ïa kane? Da lei lei u Soitan um kwah ban tip phi. Kaei ka daw? Namar ha ka pyrthei u Soitan u wan ban tyrwa, u ong ba nga long u syiem jong ka pyrthei. Te hynrei ka Baibl ka ong u kham khraw uba ha phi ban ïa uta uba tyrwa. Te ka mut u Soitan u la rem. Haleluya. Te peit shane ka daw namar balei kham khraw u Jisu uba don na ka dohnud jong phi ban ïa une u Soitan. Ta ka daw ïa kane ka dkhot Baibl ki briew kim sngewthuh. Phin pule hynrei sngewtynnat ha la pyndonkam. Ne? Sngewtynnat lada repeat, lada pyndonkam, lada use ïa kane ka dkhot Baibl. Te hynrei ka ju pyndonkam na suiñ, u Soitan um lei lei. He? Lada phi shu pyndonkam, kham khraw uba ha nga ban ïa uta uba ïaleh ïa nga, u Soitan um lei lei ïa kita. Hynrei lada phi ong, Soitan, lada phi don kano ka jingkynnoh ka jingim ka jong phi, ong, Soitan, me long ka dpei hapoh kjat jong nga bad kham khraw uba don ha ka dohnud jong nga ban ïa me. Soitan u rem khoit. Phi i kiba bun ngim tip ïa kane, ta ka daw ngi shah khñiot kumba khñiot khleh ata ha u Soitan. Lada u kyllum ruh katba mon, lada u pynmadan ruh katba mon. Namar ba ngim tip ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ïa kane ka dkhot da lei lei ngim tip. Balei kaba nga ong kumne, nga mad ïa lade ruh. Haleluya. Ha ka sngi kaba nga ïakynduh shibun ki jingïakynduh ka jingim, nga ïeng pyrshah bad nga sngew ba utai u Soitan, U Blei u don bad nga, bad nga ong, Soitan, kham khraw uba don bad nga ban ïa wa bad me, ban ïa me. Bad nga sngew ba nga use ïa kane ka ktien, u Soitan u sngewtriem bad u phai wut. Namar balei? Ba u la rem. Nga ong ïa phi, u briew uba la rem, la ka long ha ka jingshakri Blei, la ka long ha ka imlang, ha ka sahlang, la ka long ha kano kano ka jaka, um nud shuh ban leh ei ei, wat ban kren ruh, dei ne em? Phi lap ïa kata, lada phi la rem, phim nud shuh ban kren, kam long laitluid shuh. Te u Soitan ruh lada phi kdew ïa kane ka ktien jong U Trai, ong ba kham khraw uba don hapoh jong nga. Ong Soitan, me tip ne em hangne full. Ïa ka dohnud jong nga la ïoh lut da U Trai. Bad une U Trai u tyllun hapoh jong nga. Soitan u wan ïaid swait na bar na su, na bar na bar, na jngai na jngai. Bad phi ong ïa u Soitan, kham khraw uba don bad nga ban ïa me. Haba phi ong kumta, u Soitan un leit na phi bad na ka ïing ka jong phi. Haleluya. Namar balei? Ong, lada phi ïakynduh ki jingeh, ki jingpang, ki jingïakynduh ha ka jingim, ha ka ïing ka sem, phi ong ïa u Soitan, Soitan, kham khraw uba don ha ka ïing jong ngi ban ïa me uba wan ïaleh ïa ngi. Te lada u don uba kham khraw, u nud mo uba tlot un wan. Haleluya. Wat ym nud, ta ka daw u hap ban leit noh. Hynrei lada phim pynbna kumta, u Soitan u kheiñ hero beit ïa lade. Bad u wan turklar beit, u wan attack beit. Ta ka daw ki khun jong U Blei, pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Trai. Ong beit lada phi ïakynduh ïa ki jingïakynduh, ki jingpang, ki jingduk, ki jingpait, ki jingpra, bun jait ki jingïakynduh, ki jingim, kren pyrshah ïa u Soitan da kane ka ktien jong U Blei, kan long ka bor. Haleluya. Nga ong ïa phi, ynda phi sngewthuh ïa ka ktien jong U Trai, phi long kiba la jop lypa. Phi long kiba la jop lypa, namar balei? U Soitan ha ka jingshisha um long ei ei. Hynrei dei namar ka jingbymtip ngi kyntiew ïa u Soitan. Phi tip, ngi ki khun jong U Blei, naduh ba phi la pdiang ïa U Trai em, ha ka dohnud jong phi la don U Trai. Amen. Naduh ba phi la kylla ba mut, phi la pdiang, phi la shim ïa jingpynbaptis um, pynngam. Naduh ka dei ka sngi U Mynsiem Bakhuid la don hapoh jong phi. U Trai la don ha ka dohnud ka jong phi. Soitan u leh ban wan ïaid swait kumba ïaid swait ïa u Job. Hynrei lada U Blei u khlem ailad, un ym don jaka. Haleluya. Haduh u ong te u Job, ïa U Blei, u Soitan, dei namar ba me la kyrkhu eh ïa u, dei namar ba me la ker sawdong ïa u. Kaba mut ngi tip shai ïa ki bangeit U Blei u ker sawdong. He is a rings of fire. Haleluya! U long ka kynroh dieng ïa ki bangeit. U Blei ta ka daw u wan ïaid na tai na jngai ba ban tur sha ïan u hap ban ïaid na ka ding. U Blei jong ngi u dei ka ding. Haleluya. Dei na kata ka daw u Soitan um nud bad um kwah ïa phi ban pyntip ïa kane namar balei ba u rem. Ban ong, ma phi phi long na U Blei ko khun hep. Ngi long ki khun hep ha khmat jong U Blei. Bad u ong kumne, te phi la jop thiew ïa kita. Ani jop thiew, ki khun hep ruh ki jop thiew te. Haleluya. Phin ym sngewrem. In jop ine i khunlung ïa u rangbah, ym sngewrem. Phi la jop thiew, mano ba jop thiew? Naba uta uba don hapoh jong phi u kham khraw. Haleluya. To ngan ym pyni slem hangne. Ka dkhot kaba ar kaba u Soitan un ym mon ïa phi ban tip ka dei kane. Da lei lei ïa kane ka dkhot ruh um mon da lei. Da lei lei. Namar lada phin tip ha ka sngi ba phin tip kane ka dkhot, Soitan u long ba la rem ïa ka jingim ka jong phi. Na ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 7. Kaba ong kumne. Namar kata, to da pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Hynrei to ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un phet ïap na phi. To ong bad nga. Hynrei to ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un phet ïap na phi. Ani, katno ka jingsngewpoh ban ong phet ïap? He? Dei tang uba tlot uban phet ïap, dei ne em? Haleluya. Ïa kane ka dkhot, namar kane ka dkhot ka long pyrshah ïa u phi. Kiwei kiwei ki dkhot um lei lei namar um kren ei shaphang u Soitan. Hynrei hangne namar ba kine ki dkhot ma ki kren pyrshah ïa u. Hangne u ong ko, ka ong kumne, namar kata to da pynkohnguh ha U Blei, hynrei to ïaleh pyrshah ïa no? Ïa u Soitan. Te un leh kumno? Un phet ïap noh na phi. Te na kane ka daw u Soitan u ïaleh ban block, peit. Ba bun ki briew da don jingpang, da don ki jingïaleh, ki jingduk, ki jingthngan, ki shibun ha ka jingim, ki jingïamat, ki jingïashem, ki jingïakynduh kiba bun jait. Teng teng la shah jop u Soitan ruh. Khlem beh ïa u Soitan. Shu ong Soitan. Shi kynmaw sha ai nuksa ïa jingbeh ksew. He? Mynta shu ong ksew. Un ym khih. Shu khlip khmat. Mynta ong ksew. Thiah biang. Phi da ong biang arsien laisien un ym khih. Khadduh da beh kham jam mano mala pynkhih tang tdong. Ta ka daw sa ong ka Baibl. Blei u ong kumne ïa ki khun Israel. U ksew un ym pynkhih ïa u tdong lane u thylliej. Ta ka daw phi. Ngan sa kren kawei ka sngi. Don poi bneng ne em ksew. Ta ka daw ong ba u ksew un ym pynkhih ïa u thylliej bad ïa u tdong. Phi sa ïohi ka jinglong jong u ksew kita ar, thylliej, tdong. Thylliej, tdong. Te ïa u ksew, ïa u Soitan barabor ju ai nuksa ksew. Ha ka dur jong u ksew. Haleluya. Dei na kane ka daw nga ong ïa phi. Ïa u ksew ruh lada phim dmok da ka jingdmok, da ka jingdmok kaba khlaiñ bha, un ym phet na ïing jong phi. Dei ne em? U Soitan ruh, ka Baibl ong to phin ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Ka jingphet jong u ruh ym dei mano mala, phet ïap. Haba u phet ïap un ym mlien shuh ban wan. Dei ne em? He? Hato ngi kynmaw mynshuwa ba dang khynnah. Ka don kata kawei, te ka ïaw ka kyrteng la klet, ka thung sohphlang. Ha lum thung sohphlang ngi leit tuh beit. Phi tip, ha arsien laisien mut ym pat don mano mano. Peit shuwa na. Leit shuwa wei kum kito ki nongtuh mo, kum kito ki khar Bangla ba wan tuh maw na India te. Peit shuwa tuh, ïa te shipai nang dih, sikret pum tai. Oh, rung wut tuh, mei wa wut. Mut ban siat la suh khlieh wei pum. Mih sa ha tai. Ngi leh kumta. Leit tuh arsien laisien ym pat don mano. Ha, la nang sngew bang em ïohi ha kata kawei ka sngi i la da rieh khlem ïohi te ngi. I rieh hangta jaka kaba ngi shait leit ïaid lynti te, i stad bha. I rieh ma ka bad uta uwei u khun ba la kham heh ryngkat ka jri. Te ngi heh da la peit tu tu. Em don ne. Em don na. Ïa. U la ïa kiew kum ki khnai. Wut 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 kiew. La nang tuh bung bung suda bhat. Na ka tdang la sngew ma bhat kawang da ka jri. Hynrei ym dei da u maw da u phan. Ka jingsat u bhat da u wei na ka lebang lebang beit nang tuh da phlang di. Hangta phi tip. Mar ba la ai mar chibhat chibhat hangta da ka jri te. Song mele ïu ne. Hi. Kata ka jingker ker sainar. Phi lap ïohi. Ïa jam ma ngi hangta ruh. Kata ka dei ka sien kaba khatduh, ym leit shuh. Phet ïap te. Mynno mynno dei leit wan shi wan ne. Hynrei kata ka dei ka sngi iba la leh tyngeh, ngi ruh ho ïathuh khana phan leit into dei ba la ïap artat. Ïathuh khana kiwei. Ta ka daw ka Baibl ong, ïaleh pyrshah un phet ïap, haba phet ïap un ym wan shuh ha jingim jong phi. Ta ka daw ïaleh ban tap ban lah ïa ki briew ba kin ym ïohi ïa kane ka dkhot. Lada phin tymmak u Soitan kane, ong Soitan, me lang aïu ha ka jingim jong nga? Me lang aïu? Mem lang aïu ram? Kham khraw u Jisu. Phi beh ïa u Soitan bad un phet. Ta ka daw beh. Ka Baibl ka ong beh, ïaleh pyrshah. Da phi khlem ïaleh pyrshah, ino ino i jinglong jingim jong phi ruh. Phi don i jinglong i jingim i jingmlien ha ka jingim lada phim khlem ïaleh pyrshah. Katu kan jop lynter, kan wan paw lynter. Ïa kata ka jingduwai jong phi. U khlem lei lei u Soitan. Ha? Ïa phi la shah ini, Trai ngan ym leh shuh katu, katu, katu. U Soitan un pep ïa phi kano? Shi taïew, ar taïew, hadien lai taïew na. Wan na jingkhangïit. Ui, taïew i kumba phi khlem lei lei. Un wan. Ban wan, phi la leh biang ngak ïa katu kajuh ka pop. Soitan, beh biang u Soitan, Soitan u phet. Namar balei? Phi khlem la dumak, phi jong Soitan. Ngan ong ïa phi, wat u pyrjong, u skaiñ ruh, u sheptieng. Lada phin tymmak, phin leh tyngeh. Ngan ong ïa phi, ngi donkam ban beh ïa u Soitan da kane ka ktien jong U Blei. Ym da no da no. Ong beit, kaba ong U Jisu, la thoh. Ong ba nga, la thoh. La thoh. Haba phi ong ïa u Soitan, Soitan, la thoh ban beh ïa me, te men phet ïap. U hap ban phet ïap. Haleluya. Ta ka daw kine ki dkhot da lei lei. Un ym tip use kine ki dkhot. Ngan ong ïa phi, kine ki dkhot de ka ktien jong U Blei nga la kren, ka la long jingkyrkhu kaba khraw bha. Bun ki briew, ym dei shuh tang ba ki sngap, ki note down, ki copy. Bad ha pyndonkam man ka sngi ju phone ïa ngi, ju ïathuh ba dang ngi ju pyndonkam ïa ki dkhot Baibl. Ki long shisha kum ki atom bomb, ki nuclear bomb. Haleluya. Baroh shi katta nga ju shah jop hynrei naduh kaba nga ïoh ïa ki dkhot ïa ka ktien jong U Blei, nga koit nga khiah. Haleluya. Ong ita iwei i kong, man ka por nga shu dap ram, nga shu dap shah, ïoh pisa shibun shibun hynrei lut phut beit kong. Hynrei naduh ba nga ïoh ïa ki ktien jong U Blei nga ong Soitan, Soitan, nga beh kata ka jong i mih. Naduh kata ka sngi kong, nga mad ïa ka jingkyrkhu jong U Trai. Mynta nga la shu shong ha ïing kum ka sahep. Haleluya. Da phi tip ïa ka jingshisha dei ta ka daw, ka dei ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Kaba lai, kaba lai kaba u Soitan um mon bad um kwah ïa phi ba men tip, ka dei na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 19. Haleluya. Oh, praise the Lord. Ka ktien ka jong U Blei ka ai bor ïa ngi. Ïa kane ka dkhot, kane kaba lai, da lei lei u Soitan um kwah ba phin tip. Namar ha ka sngi ba phin tip, u la rem. Ong u la rem. Haleluya. To ngan pule kaba ong kumne. Ha khmih nga la ai ka por ha phi ïa ka ban ïuh rait halor ki bseiñ bad ki ñianglar tham, bad halor ka bor baroh ka jong u nongshun, bad ym don ei ei ruh ka ban pynsniew ïa phi. Haleluya. Ong haleluya. Oh, kane ka dei ka dkhot kaba U Jisu ai ki synran. Kane ka dei ka dkhot kaba U Jisu ai ki synran. U ong kumne, ha khmih, nga la ai ïa phi ka bor ïa ka ban ïuh rait ïa ki bseiñ, ong ki bseiñ, ki ñianglar tham, bad halor ka bor baroh ka jong u nongshun, bad ym don ei ei ruh ka ban pynsniew ïa nga. Haleluya. Ka dei ka dkhot Soitan um kwah ba phin tip namar balei. Ka dei ka bor. Peit, U Jisu ai ïa ka dei ka iktiar, ka dei ka bor kaba na U Blei, kaba U Jisu ai ïa ki synran. U ai ïa ka bor. Ong ka bor. Ka bor halor ki ksuid. Ong ka bor halor ki ksuid. Ka bor halor ki jingpang. Ka bor halor ki jingduk. Haleluya. Ka dei ka iktiar kaba U Jisu ai ïa ki synran. Amen. U ai ka dei ka iktiar, ong ha khmih, nga la ai ha phi ka bor. Peit ki khun jong U Blei. Dei namar ba ngim tip ïa kane, namar u Soitan u la pynmatlah em. Ta ka daw, ha ka jingshisha, naduh ka sngi kaba phi kylla ba mut, phi la pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, U Trai u la don ïa ka dohnud jong phi. Bad naduh kane ka sngi ba ong Trai ai bor ïa nga, U Blei u la ai bor ïa phi. Amen. Ka bor ka la don hangne. Available. Kyrhai ka bor ka la don ha ka dohnud, ha ka kti, ha u thylliej, ha ka shyntur. Amen. Kane ka bor kaba U Trai u la ai. Hynrei ba bun ki briew ngim tip ïa kane. Kane ka dei shisha. Bun ngim tip. Teng teng leh kumno, dang sdang ban pan bor thymmai. Trai ai bor ïa nga. Pynkup bor ïa nga. Pynkup bor ïa nga. Pynkup sa katno sien? Hato, to ong ma phi. U la dep ai ka bor. Te pan bor biang, un sa ai sha kaei? Ha ka jingshisha ka donkam sa tang ban pyndonkam, use. Ka bor u la dep ai. Ka donkam sa tang ba ngin pyndonkam, namar ba dei ngi, ngi dei kiba ngeit. Ngi pyndonkam ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. La dep don ka bor. Te hynrei namar ba u Soitan u la tap matlah em ïa ki khmat, ngi pan bor biang ïa U Blei. Ai bor ïa nga Blei! Pynkup bor ïa nga Blei! Pynshlei ïa nga Blei! Jin lada U Blei un ong ngan ai sa kumno kein? Katu kein ka bor nga la dep ai. Blei u la dep ai ka bor. Peit, ba ong kumne. Ha khmih, nga la ai ha phi ka bor ïa ka ban leh kumno? Ïuh rait ïa u Soitan hapoh ki sla kjat. La dep ai ka bor. A Blei ai bor ïa nga, balei ïa u? Ngan ïaleh ïa u Soitan, ong Blei katu te me la ai naduh mynno. Donkam da tang ban pyndonkam. Haleluya. Haleluya. La dep ai ka bor ban leh kumno, ban ïuh rait ïa u Soitan hapoh ki sla kjat. To peit. Ktien jong U Trai ka ong kumno? Malaki. Kitab Malaki. Ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 3 kaba ong kumne. Bad phin ïuh rait ïa ki bymman, naba kin long ka dpei hapoh ki sla kjat jong phi ha kata ka sngi ba ngan leh ïa kane, ong U Trai ki paid. Peit, ka bor kaba U Blei u la dep ai ïa phi ka long ban ïuh rait ïa u Soitan hapoh ki sla kjat. Peit, ngan ong ïa phi, kumno ba phin sngewthuh ïa kane. Ki don teng teng ki jingeh, ki jingpang, ki jingïashem, ki jingkynduh ha ka jingim jong phi. Wat nym kyntiew ïa u Soitan. Wat nym rah ïa u Soitan. Ka Baibl ka ong, shim ïa u Soitan, ïuh rait hapoh ki sla kjat. Haleluya. Dei na kane ka daw ong kumno? Ïa u Soitan ïuh rait, ïa u bseiñ ka kren ïa u Soitan, ïa ki ñianglar tham ka kren ïa u Soitan, ïa ki jingshukor halor ki bor baroh jong u nongshun, bad ym don ei ei ka ban pynsniew ïa phi. Ong ma nga, ym don ei ei ka ban pynsniew ïa nga, ïa ka jingim jong nga, ïa ka business jong nga, ïa ka future jong nga, ïa ka family jong nga. Haleluya. Balei phim tip noh ïa kane ka ktien jong U Blei? Bad pyndonkam man ka step phin duwai, phin ong, ym don ei ei ka ban pynsniew ïa ka jingim ka jong nga. Hynrei ki Khristan ki sngewbang bha te ban kren negative. Ba ong, ai ni sa leh kumno, la pait, la pra, la jot, la duk, la tlot. Kren man ïa kata u Soitan u la nang ïoh bor ïa phi. Ha ka jingshisha ka Baibl ka la ong lypa, ym don ei ei ka ban pynsniew ïa ka pule puthi jong nga, kamai kajih jong nga, ka ïing ka sem jong nga, ïa ka lawei ka jong nga, ym don kano kano kaba lah ban pynsniew. Soitan u sheptieng bha lada phin tip ïa kane ka ktien. Namar phi tip, u Soitan u ïaleh ban pynjot ïa ka future ka jong phi. Soitan u ïaleh ban pynjot ïa ka jingim, ïa ka lawei ka jong phi te. Phi i wat ïa ka pule ka puthi ruh. Phi dei ban sngewthuh ïa kane. Teng teng U Blei u don jingmut ïa phi, hynrei namar ba phi jngai na U Blei, phin ym poi thong shuh. Pynbakla lynti na u Soitan. Teng teng shisha ka kam ka jong phi ka la don, te rit namar balei ba ngi shah shkor u Soitan. Soitan u destroy noh ïa kata ka, ïa ka present ka jong phi, khnang ba kata ka future kan fail. Peit u briew mynta, ngan shu ai nuksa uwei u khynnah. Mynta haba u leit skul, u khlem leit skul bha, u khlem khreh kot bha. Ha ka jingshisha katai ka goal ka jong u ka dei kaba khraw, dei ne em? Ka dei kaba khraw, katai ka thong, katai ka target jong u ka dei kaba khraw. Un sa ïoh kam sa 600, 1000, un long u briew ba don nam. Hynrei dei namar ka jingbym kohnguh ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa, hynmen ki para, leh jaituh, to ban khreh kot la jaituh. Te da pynbor la jaituh, leh shuh u Soitan u la trei. Soitan u la trei, u la trei, u la trei, u la trei. Khadduh u kylla bym myntoi shuh, un ym poi. Lada u la fail ha ka pule, u la fail beit ïa katai ka target hangtai, dei ne em? Ta ka daw phi sa kynnoh ïa no. Sa poi ha bneng lashai, un sa ong U Jisu, kine, kane ka pisa shi kamra la dei ka jong me ba ngan ai ban business, hynrei tang namar ba mem poi thong, la shu sahkut ha bneng. Haleluya. Wat ba phin kylla long jingkyrkhu jong U Blei, namar balei phim lah ban pynkohnguh ban pynrit. Ki briew ki bym lah ban pynkohnguh ban pynrit kin ym poi thong. Ki ïa kyrda beit tang ïa i juh i jinglong beit. Kynmaw ba ïa kane mo, khun jong U Blei. Lada phim lah ban kohnguh ïa ka ktien jong U Blei bad ïa ki briew jong U Blei, phi ïa kyrda sah beit tang ïa i juh i jinglong, phin ym lah kner kti sha kiwei pat. Hynrei ki briew kiba kloi ban pyndep, ban pynrit, ban kohnguh, U Blei un kner kti. Haleluya. Kin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Peit ka Baibl ka ong, kane ka dkhot em ka destroy ïa u Soitan. Phi dei ban pynbna kumne ko ki khun jong U Blei, man ka por ban ong kumne. Bad ym don ei ei ruh kaban pynsniew ïa nga. To ngin ïa pynbna lai sien lai wat ïa kane ka dkhot da ka jingngeit ha kane ka por. To ngin ïa ïeng lang. Haleluya. Ngin ïa pynbna da ka jingngeit kum ki khun jong U Blei kiba la lait im. Haleluya. Pynbna ïa lade. Kaei ka future jong phi, kaei ka plan jong phi, phi don namar U Trai, namar ka jingim, pynbna ïa kane ka dkhot. Namar ka jingbym tip jong phi, u Soitan u klun lut baroh ïa ka spah ka jingpynpaw jong phi. Ïa kata ba phi dei ban ïoh, ïoh mut, namar balei? Phim tip. To ngin ïa pynbna ban ong kumne. Bad ym don ei ei ruh kaban pynsniew ïa nga. Ym don ei ei ruh kaban pynsniew ïa nga. Ym don ei ei ruh kaban pynsniew ïa ka jingim ka jong nga. Ong Jisu, nga ngeit ïa kane ka ktien jong me ba u Soitan un ym don ei ei ruh ban ktah kti ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ka kamai ka kajih jong nga, ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ka pule puthi jong nga, ïa ka spah ka phew jong nga, ïa ka koit ka khiah ka jong nga, ïa ka lawei ka jong nga. Haleluya. Nga ngeit. Leit nangne, pynbna ïa ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Pynbna beit ïa ka ktien jong U Blei. Katba nang pynbna phin ïohsngew kine ki chains, kine ki kynjri Soitan kin hap. Kin hap. Namar balei ki kynther? Namar balei? Sngewma ïa kane ka ktien jong U Blei. Phi lah ban shong, haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ktien jong U Blei ka long kaba im, kane ka ktien jong u te ka long kaba don bor. U sngewbang ba ngan pynjrong hangne, hynrei ba dei nga kwah ban pyndep ïa kine ki point. Kaba la saw. Second last jong kane ka dkhot kaba u Soitan um mon ban phin tip ka dei kane. Oh, haleluya. Saw. Kaba u Soitan u mon ka dei na ka shithi ka jong u apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 20. Kaba ong kumne. Te U Blei ka jingsuk un pynlwet jin shen shen ïa u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Ka jingaiei ka jong u Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, to kan long lem bad phi. Ong beit ïa lade. Peit, ngan ong ïa phi. To ngin ïa pule bad nga kane ka por. Te U Blei ka jingsuk un pynlwet jin shen shen keiñ ïa u Soitan hapoh ki sla kjat jong nga. Ka jingaiei ka jong u Jisu Khrist uba U Trai jong nga, to kan long lem bad nga, bad nga, bad nga. Haleluya. Balei phim tip noh ïa kane ka ktien ka jong U Blei? Haleluya. Kane ka ktien kaba u Soitan da phin pule kane, un sngew ma, un sngew khynñiuh, un sngew triem. Peit, u Paul u ong kumne, te U Blei ka jingsuk un pynlwet, crush ïa u Soitan. Jin jin un long ba la likhit likhai ha ka kti ka jong U Blei. Te lada u long uba la crush da U Blei, te balei ngin kyntiew ïa u Soitan? Balei ngin rah ïa u Soitan? Haba ka Baibl ka ong ba te U Blei ka jingsuk un pynlwet jin shen shen. Kata ka jingrwai shen rwai mno. The God of peace, the crush the Satan, mo? Kata ka jingrwai ngin shu bang ba ngin shu rwai kawei ka sngi. Haleluya. U long uta uba la crush ïa ki pohjat. U Soitan u ïa ryngkat bad ki pohjat. Te ka daw wat nym buh ïa u ha khlieh. Haleluya. Haba ka Baibl te ka ong, ym dei ba nga ong ma nga. Ka Baibl ka ong, crush, kñiot ïa u Soitan. Haleluya. Hapoh i sla kjat jong phi, te U Blei ka jingsuk un don ryngkat lang bad nga. Kaba mut phi lah ban leh kumta ïa u Soitan ruh ym dei da ka bor jong phi. Da U Blei jong ka jingsuk. Ong da U Blei ka jingsuk. Kaba mut phi lah ban crush, phi lah ban pynjot, pynlwet ïa u Soitan ruh ym da ka bor jong phi, hynrei da ka bor ka jong U Blei. Haleluya. Ïa phi te ym sheptieng. Hynrei u sheptieng ïa phi kaei ka daw? Don U Khrist. Haleluya. Kumba nga la ai nuksa ïa phi, ïathuh kawei ka sngi, Soitan ban kyndar ïing. Mih U Jisu hana. Wah, bakla. Wut. Kyndar ïing. Tang, lang, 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 lang. Nga mut ba ngan leit possess ïa kane ka ïing. Hynrei mar ba mih, mih U Jisu. Nga ïoh bakla. Bakla ne u mut shisha re dei ba don U Trai ka ïing. Haba U Trai u don ha ka ïing ka jong phi, Soitan un ym don jaka. Ym don jaka. Ngi tip ïa kane ka ktien jong U Trai, Soitan ïa kane um nym kwah ba phin tip namar balei ba u rem. Namar kine ki dkhot, peit ngan ong ïa phi balei ba u Soitan u sheptieng, namar ki kren pyrshah ïa u. Haleluya. Sa shisien U Blei ka jingsuk un pynlwet jin shen shen ïa u Soitan hapoh ki sla kjat jong phi. Kynmaw, ha ki por baroh jong ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid lynti ba phi shakri ïa U Trai, ki jingïakynduh phi ïakynduh phi ïashem dei. Lada phi ïakynduh, ngan ong ïa phi ïeng. La ka dei ha ka kamra thiah, ha kano kano ka jaka ïeng. Ban ong, Soitan, mar phi sngewthuh beit, ki briew kiba la shakri Blei ki sngewthuh beit ïa kine ki spiritual attack. Ha? Phi sngewthuh beit ïa kine ki spiritual attacks kiba na u Soitan. Teng teng ka jingbym sngewthuh ka destroy ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Hosea u ong, "My people are destroyed." Ki briew jong nga ki la jot, ki la duh noh. Ka dei tang na ka daw ka jingbym don jingtip. Haleluya. Ngan ong ïa phi, lada phi tip ïa ka ktien U Trai, ne ka ktien jong U Trai, ïeng pyrshah. Lada phi don kano kano ba phi long fail, phi long failure ha kata ka kam ka jong phi, ong, Soitan, me long ba la dkut, me long ba la pra lyngkhot lyngkhai, men ym lah ban attack ïa kane ka business, ïa kane ka kam, ïa kane kaba nga leh. Namar phi i u Soitan u dei u nongwoh kjat, nongwoh lynti beit. Kynmaw bha. Wat ha ka group ka jong u Jisu Khrist 12 ngut ki don. Ki synran ba la jied kiwei ruh ki don. U ïoh ïa uwei na ki dkhot bad uta u long nongpynwit bha ïa ka ministry ka jong u Jisu. Phi i, kine ki dei ki buit Soitan phi. Haban ïatrei ka kam ka jong U Blei ruh don beit ki nongpynwit, ki nongwoh kjat. Te lada phin sngap ïa utu u nongwoh kjat, kan ym poi jaka kata ka jingtrei. Kynmaw bha ma, ki khun jong U Blei, ta ka daw jong phi man ka por duwai. Namar teng teng lada phi plan kaei kaei ban leh ei ei namar U Trai, don beit kiba long jingwit, long jingthut, long jingkhoroh. Te hynrei pat de ngin ym sngap ïa kata ka jinglong khoroh. Ka target jong ngi dei ban leh. Namar u Soitan um ju pyllait da kaba suk ban ong, ïa da, oh ïa, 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 ban ïa mynjur bad em, ka eh namar balei? U Soitan u tip te. Lada pyllait ïa kine, ki briew kin im. Te lada kin im ki briew, u Soitan na kawei ka sngi marwei dujok. Ta ka daw ban shngaiñ u ïaleh. U ïaleh. U peit beit ïa uno uba kham, aïu, ïa uta hi in leit. Nei? Ïa ino uba kham long bym da beit dohnud bha. I trei beit nangtu, namar u Soitan u ap beit ïa kaei kaba phi don ha dohnud. Kynmaw bha ma. Teng teng phi da sngewthait, nai ta i jingthait i trei. Ne em? Teng teng phi da sngew bitar, nai itu i jingsngew bitar i trei. Teng teng da phi sngew shrai, nai itu i trei, bad in pynlong ñiut nangtu, bad kan spread. Bad kan long ki jingwit. Ta ka daw lada phin tip ïa kane ka ktien ka jong U Trai, Blei jong ka jingsuk u la pynlwet jin jin shen shen ïa u Soitan kaba khadduh. Bad ïa pule ba u Soitan un ym mon ïa phi ba phin tip ka dei kane. Oh, haleluya. Peit da ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Ki Salm ka nambar kaba 91, ka dkhot kaba sdang. Kaba ong kumne. 91, dkhot kaba nyngkong. Uta uba shong ha ka jaka barieh jong u Bakhlieh tame, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong u Badonbor baroh. Peit, ngan ong ïa phi, u Soitan u shrai bha ïa kane ka dkhot. Un ym kwah ba phin tip, peit shane. Nga kwah ba phin peit hangne ba ngan pyni ïa phi. Balei ba u Soitan um kwah? Namar balei? U kwah te ban pynjot ïa ki briew. U ong hangne, uta lane kata kaba shong ha ka jingkah jong u Bahakhlieh tame. Uei u Bahakhlieh tame? Blei, ong U Blei. Te lada ki khun ngi don ha ka syrngiew jong U Blei, u Soitan um don jaka. Namar ngi don ha ka syrngiew ka jong u. Haleluya. Ta ka daw u ïaleh bad ki briew ba kim don syrngiew, U Blei um don syrngiew. U ïaleh pynbakla ïa ki briew. Tang ba un ïoh lute, ban ïoh nguid tylli, ong ka Baibl. Peit ba ong ne, uta uba shong ha ka jaka barieh jong u Bahakhlieh tame, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong u Badonbor baroh. Ani ka jingsngew shrai, ka jingsngew ing shisha lada phin tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Soitan u ïaleh ban khang, u ïaleh ban block ïa phi ban tip ïa kane ka ktien jong U Trai. Namar peit shane, lada ki khun jong U Blei ki la shong ha ka jingkah jong u Bahakhlieh tame, naduh kane ka sngi phi la long kiba la kyrkhu. Haleluya. Namar ngi don ha ka jingkah jong u te ngi donkam kaei? Amen. Lada don kano kano ka jingïakynduh, ka jingïamong, Trai nga don ha ki thapniang ka jong me. Phi kynmaw U Jisu ruh u ai kane ka pharshi ïa ka nong Jerusalem. U ïathuh lypa, u ong la katno sien nga kwah ïa pha ban leh kumno? Ban kdup kumba ka syiar ka ju kdup ïa ki khun. Te ruh u ong pham mon, kyntait ïaleh ban mih. Eh? Shu ïohi nam ka syiar mo, teng teng kata ka syiar ki mih bapli da khriat, da im tu la pynkdup la pynïar katu. Ka jingmut jong ka tang ba kin sait, tang ba kin muja ha iti i pneh jong ka kmie. Ri ki dei ki khun teng teng mih tu khlieh. Ui! Sibit da rit. Rung miang ana. Shu ïohi nam. Teng teng ba la mlien ban mih pluit Kumto em kita ki dei khun tam sneng ito. Ba mih khlieh beit na sharud te plung rung biang. Kumto syiar. Teng teng lada im lei lei u mih syndon na ka thapniang jong ka kmie. Ynda wan ka khlieng rah suk. Kren jinglong jingim kaba kynja mynsiem. Lada phi don ha ka jingkah jong U Blei, Soitan la katno u target. Nga ong ïa phi mynne, ngi don ha ka kynroh dieng. The rings of fire. Haleluya. Ka dei ka kynroh dieng ka don sawdong jong ngi. U Soitan un ym don jaka. Hynrei lada phi mih na ka kynroh dieng, u Soitan na kaba suk un shim. Te ka daw sheptieng bha u Soitan ban pule, ban tip ïa kane ka ktien jong U Blei. Ong ha la ka sngi, man ka step pynbna ngi dei dkhot ba ong, Trai nga don ha ka jingkah jong u bahakhlieh tam eh. Lada nga don ha ka dei ka, nga don ha ka jingkah jong u bahakhlieh tam eh. Phi pynbna ba ïa lade, katba phi ïaid phi sngew ïa ka presence ka jong U Trai. Haleluya. Katba phi ïaid, katba phi ïeng phi sngew beit ka presence ka jong U Trai ka don bad phi. Bad u Soitan un ym don jaka ban wan ban attack ïa phi. Kine ki dei ki dkhot kiba u Soitan un ym mon, un ym kwah ba phin tip da lei lei. Ngan sa pyni biang ïa phi sa ha kawei ka rukom kaba u Soitan um mon. Haleluya. Sa kawei ka rukom kaba u Soitan um mon. Ïa kine ki dkhot da lei lei um mon. Namar kine ki long pyrshah, ki kren pyrshah beit ïa ka jinglong jong u Soitan. Te ka daw ki khun jong U Blei shim ïa kine ki dkhot, ïa ka ktien jong U Blei splendid. Leh kumba leh ma nga mynshuwa. Phi la tip nga leh kumno? Nga thoh ha kot, nga tah beit ha kjat jingthiah. Thoh heh beit. Shuwa ban thiah, la pule man ka miet, kynmaw lyndet ïa ka ktien ka jong U Trai. Pynmlien ïa lade, lada phi don ka jingtlot ha ka jingmut ïa pyrkhat, thoh ha kine ki kynroh ma. Te ba phi thiah phi ïoh kata ïa ka ktien jong U Trai. Bad ngan ong ïa phi ka ktien jong U Blei kan ïarap ïa phi. Teng teng, namar ka jinglong ha ka jingim kaba kynja mynsiem ban shakri U Trai ha ka pyrthei mynsiem, em shibun ki jingïakynduh. Teng teng ha ka jingïaid, ha ka jingïatrei, teng teng phi kum noh mynsiem, dei ne em? Phi noh mynsiem bha kumto ni, ha ka jingïatrei, ha ka jingïakynduh para bangeit lane ha ka jingïakynduh ka imlang sahlang ta. Phi noh mynsiem, phi sngew jrem, phi sngew thait kumto. Phi wan na iti i kamra jong phi da ka jingsngew long depressed bha. Phi rung kumto, phi thiah kram kumto. Klak ka khmat jong i jong phi ka shon peit kita ki dkhot Baibl kynroh. To long ka bor, ai u ba tlot u long ba khlaiñ. Shu leh phi thoh ta ka dkhot. Oh, haleluya! Ka long man ka bor. Sha jan em? Kita ki dkhot Baibl ba phi wah ha ka ïing jong phi ka long ka bor ïa phi. Ka don te ka por kaba phi ïakynduh. Shu ba phi don 10 tylli. Kawei na ki ka dei thik katkum kata ka subject ba phi ïakynduh. Haleluya. Ta ka daw sa ma ka ktien jong U Blei ka long ka bor. Trai un kyrkhu ha kane ka por.